Te saisin pat parlok ha kene ke video bat kene kelong ka jimen tiap na ki kam bala penlaj da ka Meghalaya Health Service na benta ki post jong ki technician, pharmacist, TSSU assist, lab, x-ray, bat dialysis technician. Te sapet ya kene ke video hadu bandakut mapniu ya ki jing tiap ba kam benya. Te token parlok kanya sedang no mentah keneka video. Ka director jong ka Health Service Meghalaya Shillong ka khot online application ya P na benta kini ki post jong ki technician, pharmacist, TSSU assist, lab, x-ray, bat dialysis technician. Bat kabdero ka post jong ka contractual basis. Bat cluster ban submit ya ki application form go jong P kadai hadu ka arpra tarik Julai arajar arpusau. Te namanta ki post jong ki OT technician lane ICU barok ki nombor ki post ki belat ki don hadu saupra post. Bat namanta ki post jong ki pharmacist barok ki nombor ki post ki belat ki don hadu arhui post. Bat namanta ki post jong ki TSSU assistant borok ki nombor ki post ki belat ki don hadu katsau post. Bat namanta ki post jong ki lab technician borok ki nombor ki post ki belat ki don hadu ndrifuai post. Bat namanta ki post jong ki x-ray technician borok ki nombor ki post ki belat ki don khandreu. Bat namanta ki post jong ki dialysis technician barok ki nombor ki post ki belat ka don live post. Bat namanta ki district wise vacancy pila on page na ka official notification jong ka Meghalaya Health Service. Bat namanta ki keran pule namanta ki post jong ki OT technician lani ICU ki shim ki bela pendap ya ka BSc lani diploma ha ka OT technology lani BSc surgical technician. Bat namanta ki post jong ki pharmacist ki shim ki bel pendap ya ka DPharm, BPharm, bat MPharm. Bat namanta ki post jong ki TSSU assistant ki shim ki bel pendap ya ka diploma ane BSc ha ki hospital sterilization technology ane CSSD. Bat namanta ki post jong ki lab technician ki shim ki bela pendap ya ka diploma ha ka medical laboratory lane BSc medical laboratory lane MSc medical laboratory. Bat namanta ki post jong ki x-ray technician ki shim ki bela pendap ya ka diploma course ha ka x-ray technology. Bat namanta ka post jong ka dialysis technician ki shim ki bela pendap ya ka diploma lane BSc ha ka dialysis technology. Bat ha kerta ka pila amna apply kadai ha kerta ka bakat pra hadu live asnem karta. Bat namanta ka jinsiu ka ba arpo hajar ha ka shibnai. Bat namanta ka application fees kadai laispa tengka. Bat namanta ka selection process kadai lengba ka written examination, merit list, document verification bat kiwi de. Te kumno pilaban apply. Te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule pilaban apply online bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video. Bat namanta ki dokumen bron kam kaban kong pidei bandon ya u valid registration certificate lani graduation lani diploma course. Kabar pidei bandon ya ka birth certificate lani ka SSLC admit card. Kabelai pidei bandon ya ka SC SD certificate bala issue da ka government jongka Meghalaya. Kabasau pidei bandon ya ka voter ID card lani ka EPIC. Te parlok ha kane ka video tang kini jiben tiap balada pidon kano kepat ka ba pimbat saib ha sengawa ban komen ha kane ka video kubleshibon.